kisah pensange manlek thapon kon Penpau Dr. Ricky Eje Sungkon yagi jing jongki bru jongka jela kiba syong kiba sa ha ka kaput jongka ri Bangladesh bat kumju ha ki kaput jongka Assam de menta tongnya sngap ya kane ka jingkren jong MP jongi Dr. Eje Sungkon ha ka bangaliyo ban pen kelas ya ka tin khasi kublai Mr. Speaker sir ha ka basdang ngaong baka khendau ka dai ka jingim hendrai ka ka jingim klem ka khendau Mr. Speaker sir lengba jongpi ngakwa ban ai jingbut kan musnem ki briu jonga kiba im hakaput kilamat ke chingma ka bapteng ya ka khandau ka siap jongki bat wat ke chingim jongki bat ka kanhun jongki nangle boman kiba wan na kari marjan bat kari Bangladesh bat ki paramarjan jongki briu jonga nakapor syakapor bat bunsin kilale jubor ban shimno yaki marreb jongki bat wat yaki marying jongki kiba dei jongki briu jonga Mr. Speaker sir lengba jongpi ngakwa ban kedau hangne baki briu jonga ki im hak bayaine bat bun naki kila duno ya kakamai kakaji namar bala syakni jaka bat lashim jubor yaki jaka jongki dakini ki briu ngating Mr. Speaker sa bahakane ka klipmat hi kadba ngadang kren atikna bha baki don ki briu kum kita kibasyong hakawai kasnong ka bakerteng ka mukra ha West Giant Hills bat dangshan hakne ka election Shaka District Council ka baladep pitip kila pensange bat non penon kam wat ya ka hok jongki bat kane kadai ka kam ka bakhya bha Mr. Speaker sa bat kine ki briu ki don ha ka jingdu jingkermen ka bajur bat ki im ka jingim ka bakhlem jingkermen bat ka jingim ka badap da ka jingbom tikna nga kentu jur namar kata ya ka sorkar baroar kata ya ka sorkar pedeng bat ya ka sorkar jela bat kum juru ya kine ki arkli ki sorkar kata ya ka sorkar Assam bat ka sorkar Bangladesh ban sim khya bha ya kane ka kam Mr. Speaker sa nga sngeuskem balada don kamon don kalat bat kumjuru Mr. Speaker sa ngangai baik ba om don ka ka ba om la banlong ladangi long ki ba shisha ladangi long ki ba hok bat ka jing snothu ya ka jingkit kli hangne ngi long tang ki briu ban syakri yangi hangne om ban syakri hendrai ban syakri ya ki pai ba ki don ya ka jingai bat ka jing shane jongki hangi bat kumta Mr. Speaker sa ngakan tu yapi ngamut lengba jongpi ban pentikna ba ki briu jongi ki briu jonga ki jingim ki long ki ba sumar bat ka jingim jongki kan long ka ba shingan baru hangne namar kani ka jinge shashiliang uni upu usam khamtam hakari ba marjan jongi kari Bangladesh bat namar kata ngakentu yapi Mr. Speaker sa ba pitip ya ki briu ki basa hakaput khamtam hakaput jongka Bangladesh ba ki spai jongi kila dai ban sumar ba hakaput kila dai ban ba hakaterpeng ban ya dai ka jingmentoi ka jingim jongki briu jongi kumta dakine ki kintin ba khandiat khublai Mr. Speaker sa border especially in our neighboring country Bangladesh, and therefore I would urge upon you Mr. Speaker sir that people living in the border, especially again at the Bangladesh border, that our forces who are supposed to man the border take utmost